57 snem mynshuwa, na ha kaba ïadei bad ka jaitbynriew Khasi hi ka la don kata ka sienjam ba ki la shim ban seng ïa kawei ka seng kaba ki la ai kyrteng ka KSU. Ha kaba kane ka seng ka la shim ïa kita ki sienjam ban pynneh pynsah ïa ka jinglong trai jong ki jaitbynriew Khasi ha kane ka jylla. Te mynta ka sngi nga don hangne bad i President Rangbah jong ka KSU ban ïakren halor ka lynti kaba ki la ïaid ha kine ki 47 snem mynta. Te lei Bah Lam, Bah Lam, ïathuh halor kane ka lynti kaba ki la ïaid mynta 47 snem ka seng. Te ka jingïaid lynti jong KSU naduh snem 1978, ka 20 tarik jong u bnai Lber haduh kane ka khmat mynta ki dei jingïaid lynti kiba ki dap tang tang jingtynjuh suda. Hooid, kaba sdang na ka liang jong ki nongïalam ha ka por snem 1998. Ka mat ba nyngkong ki shim tokor ka long beit thik ka namta ban kren ïa jingeh jong ki samla pule. Bad ka dorkhas kaba nyngkong kaba na ka liang jong ka seng ka phah sorkar ka por ka dei beit shaphang kata ka bai ban scholarship ngi ong. Hynrei hadien shi snem kynthih, ha u snem 1979, ha ka por ba i Michael Syiem i la shim kum President ba rangbah jong ka KSU bad ka la don ka jingshah thombor jong ki kyrdoh ka snam kylleng nongbah Shillong bad shuh bad ka jaka. Ka pynlong ïa ka seng ha ka por ba kan ym hun shuh tang ba ong ban shim ban kren tang issue ki samla pule, hynrei ka la shim ban kit bad ka lyngkor ban bah issue jong ka ri bad ka jait jong ka kawei. Ki jingïaid lynti ki don hateng hateng kiba la pynjaw mat ïa ka seng. Ki don hateng hateng ba la klei ka snam. Ki don ki khep ba ka KSU ka la bah ïa synduk met ïap jong ki para dkhot, ki para nongïalam. Tang ngi kren shaphang kata ka long ba ngi ïoh mynsiem pat na ki kmie ki kpa kiba ai mynsiem na ka por sha ka por, ka ju pynshai mynsiem khamtam u paidbah ba ai ka jingshaniah ïa ka seng hi baroh kawei ba ngi tyllun ba ngi ïeng skhem haduh ka khyllipmat kumta. Nga sngew ba kane ka jingïaid lynti ka long kaba jwat, ka long ba kyllaiñ bad ka shu dap tang jingtynjuh suda. Hynrei tang kawei ka long ba haba ngi kren, ngi ïa kren, ngi ïa ksar ïa kita ki mat ki jura jong ka ri bad ka jait baroh kawei, ka pynlong ïa ka KSU ka long rangbah bad ka skhem haduh khyllipmat kumta. Hooid, ki don ki issue kiba ngi la ïoh ban kheiñ ïa u soh, ki don issue ba dang don hapdeng ka jingïakhun, ki don ki issue ki mat jura kiba ktah ïa ka jaitbynriew, kiba hap ïa khih ïa ksar na sngi sngi. Hynrei tang kawei nga kwah nga tip, ka jingtip ka long ba katba ka jaitbynriew ka dang im, kita ki jingeh jingtynjuh kin ym kut ne kin mih na ka sngi sngi. Bad kita ki pynlong ïa ka KSU ka nang khlaiñ, ka nang ïoh bor na ka por sha por ban ïa kren, ban ïa peitngor ïa kita ki jingma kiba ap ïa ka ri bad ka jait baroh kawei. Kane ka juk ki lehse ka kham pher bad ka juk ba mynshuwa. Phi ruh ka trai ki stad trai bor ki sakhi mynshuwa da ïa don issue nang ïoh ban pynlong ka jingïakhih khang shnong, khang surok bad kumta ter ter. Hynrei da ka bakla du 2014, 15 ngim shym la ïoh shuh namar ka jingkhang noh na ka jingbishar. Kiei kita ki mat kiba kongsan kiba phi ju shim khnang ba kane ka seng mynta 47 snem ka neh beit ka long tylli kein haduh mynta ka khlem ïa pra, ka khlem ïa ei, hynrei ka dang khlaiñ shuh shuh. Kum nongïalam hi ki, kum kiei kita ki sienjam kiba phi shim? Ka jingskhem bad ka jinglong tylli jong ki dkhot ha kylleng jong ka Ri Hynñiewtrep ka dei ba ka KSU ka shu hikai ïa jingïaid lynti jong ka hok. Ka hikai ban skhem ka nongrim, ka hikai ban ym ïapieñ ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jait jong ka kawei. Ki mat kiba ka seng ka ïeng rangbah triang hor kit hor dang, la long spah ka long, la ïap ne em ruh, da lei lei ka KSU kan ym shah ban tih uranium hapoh jong ka Ri Hynñiewtrep. Ngi ïai dawa ïa ki aiñ kiban pyntreikam hapoh ka jylla jong ngi, ka aiñ penal permit bad kiwei ki aiñ kum ka MRC la don lypa, hynrei sngewsih ban ong ba haduh mynta kine shu long ba ngi nang ïa kren shi ïa kren haduh mynta. Ka KSU kan ym shongthait bad kan ym kut tang kita ki mat, hynrei ngi don ruh ka jingsngewkhia wat ka pule puthi. Ngi don ruh ka jingsngewkhia wat shaphang ka jingthungkam thungjam. Ta ka daw ngi sa kren ba rukom thungkam thungjam ka dei ban khuid bad suba. Ngi kren ruh shaphang kita ka, shaphang pule puthi ka long ba ngi donkam ban pynïar ki jaka pule ba bit ba biang sha ki thaiñ nongkyndong. Ngi kren ruh shaphang ka koit ka khiah ba jaka nongkyndong kim biang jaka sumar. Te ngi pynsngew sorkar ba la sorkar ka kwah ba ka jylla kan kiew, ba ka jaitbynriew kan kiew, kan phai khmat sha baroh ki liang jingdonkam ha kylleng jong ka Bri, ngi trep ri baroh. Ngi ki dang bun pat, Bah Lam, kita ki mat mo kiba dang sahteng kiba na ka liang ka KSU ki la dep pynshim, ki sienjam kiba nadien nangne pat. Kum ka seng kaba ïaid ha lynti jong ka jingïakhih paidbah, ngim shym la jied da kano ka lynti ba long violent. Ngi jied ba long, ngi jingïakhih ngi long democratic beit. Te ka seng kan ïai bteng da ka lynti ba long jai jai. Ryngkat lada nga shait ong barabor, lada kulong treikam te, ta ka jingïaishah kan kut noh te, ïoh lehse ka banse ka sa thom, ka thom ïa ka sang. Ka mih ka don sa ka ktien ba ong ka banse ka thom ïa ka sang. Namar teng teng phi ka jingbitar, ka jinglynga, ka jingpisa ki samla ki sngi ka jur haduh katta, ka jing, ki wat ki samla ki sngi ruh ka jingma ïa kaei ba ap ïa ka jaitbynriew. Phi kynduh ki samla wei wei la na stad ruh ka don ka jinglynga pisa. Ka jingeh ïa ka jaitbynriew, ka jingkyrduh ha kam ka jam. Katba ki nongwei sdang ban tyllep ha ka jaitbynriew jong ngi. Nga sngew ba kita ki baroh khoit ngi ju pynsngew sorkar ba ka dei ban don ka lad ka lynti ban thaw ki policy bapher bapher ban plie ka jingkhang na bynta ki samla pule ba la nang la stad ba kin ïeng bad la jong ki jait. Namar ngi kren ïa kata ka long ba ngi sngewthuh ba sorkar kan ym lah ban ai kam sorkar baroh khoit. Hynrei lada ka don ka lad ka lynti nga sngew ba ka sorkar ka don la jong ka bor ka iktiar ban plie jingkhang na bynta ki samla pule ba kin ïeng la jong. Te kaei pat ka khubor jong phi sha ki para dkhot jong ka KSU ha kum kane ka sngi? Ha kum kane ka sngi ba ka dei ka sngi ba la long doh long snam jong ka seng, ngi shu phah ka roi sha baroh ki dkhot ba kin long kiba ïaishah, kin long kiba sngewrit, ba kin ïaid lynti kaba dei bad kynmaw tympang ban ri ïa ka kor ka burom, kynmaw tympang ban ym pyndonkam bakla ïa ka mynsiem ïeit ri, kynmaw tympang ban ym pyndonkam bakla ïa ka kyrteng jong ka KSU. Ka KSU ka mih na bynta ban shakri na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngim don kata ka spah ka phew ban siew tulop ïa uno uno ka seng, hynrei ngi don tang ka kyntien ban hikai, ban ai, ba kin long ki samla kiban aiti hok na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khlem da klet nga shim ïa kane ka buh ban ai khublei kyrpang ïa ki kmie ki kpa jong baroh ki dkhot. Kumjuh ruh ïa ki kmie ki kpa jong ki nongïalam barim bad jong dkhot barim kiba long shi bynta jong kata ka dohmet kaba la ïa kit ïa bah lang ïa jingeh jingtynjuh jingïaid lynti jong ka KSU. Nga sngew ba dei lyngba ka jingai mynsiem jong ki kmie ki kpa ba ïing sem ïa dkhot ka pynlong ïa ka seng ba ka ïeng rangbah kumne ba long mynta ban ïai bteng ïa kane ka lynti ban shakri hok met bad mynsiem na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ukra la pynwandur ïa ka seng Khasi Students Union hadien ka jingïatyrko, hadien ka jingïa debate kiba bun rukom ha kaba ki meetings ki la ïaid naduh u snem 1977 bad ter ter. Bad ki la bun ki jingïakren, ki jingïapynbeit ïa kano ka rukom ban ai ka ktien phira bad ha kano ka rukom ruh ban jer kyrteng ïa kane ka seng kaba thymmai jong ki samla pule. Bad ka KSU hi la seng na ka bynta ban peit ïa ka shon ka khia jong ki samla pule Khasi hangne hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Hynrei tang hadien shi snem ka KSU ka la shim sa ïa kiwei ki mat ki jura kiba ktah ïa ka jaitbynriew bad kaba kongsan eh ha katu ka por ka dei ka jingleh donbor jong kine ki mynder ri kiba wan napoh East Pakistan ha u snem 1971, ha kaba ki la thmu ban kam trai ïa ka Bri Hynñiewtrep ban dawa ban pynkylla noh ïa ka Shillong sha ka Union Territory, khnang ba kin lah ban thied jaka, ba kin lah ban leh katba mon. Bad jan lada ka KSU kam leh ei ei ha katu ka por, ka mut ka rukom im ka jong ngi mynta ka la pher. Ngi la kylla ki rit paid, ngin ym don shuh hapoh sor Shillong, ngi lah ban don tang ha ki kyndong kynshrot. Kine ki long kiei kiei kiba ka KSU ka ïaid lynti bad kat nang mih ki sngi bad katkum ka juk ka KSU ruh ka pynwandur ïa lade. Mynta ngi ïaid ka pyrthei technology, ka KSU ka ïaid katkum ka pyrthei ka technology. Mynshuwa ki ïaid da kumwei, da ka thoh ka tar ki ïaid da ka thoh ka tar. Kham mynshuwa ki ïaid da ka jingïapyrta, da ka jingïapyrta paidbah lyngba ki sangot, ka KSU ka ïaid ha kita ki rukom. Kat nang mih ki sngi ka KSU ka pynwandur. Hynrei ka jingkylla jong ka rukom ïaid lynti jong ka KSU ka lah ban kylla, hynrei ka nongrim kaba ka KSU ka ïeng naduh ka 1978 bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta bad wat hadien ruh kan ïai long kumjuh. Kumno ïa ka longrynïeng jong nga shimet bad khamtam kumno ba ngin ïeit ïa la ka jaid ka kynja bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka KSU ha kine ki 47 tylli ki snem ka jingïaid lynti ka jong ka, ka lynti kam dei kaba kylluid, ka lynti kaba dap, da ka jingïaleh ka lynti kaba khim, ïa kaba la ïamat shibun ki jingeh bad shibun ki jingïaleh, don ruh ki khap ïa kaba ki dkhot ki hap ban mad ïa ka jingpynterha na kiba bun ki liang. Ym tang ki dkhot, wat kiba ha ïing ha sem jong ki dkhot ka KSU ruh kumjuh. Ki la mih ruh napoh jong ka ïing. Hynrei wat la katta ruh baroh ki paidbah ki phai khmat haduh mynta mynne sha ka seng KSU dei namar ba ki tip ba ka skhem ka nongrim jong KSU, ba ka skhem kata ka nongrim jong uwei pa uwei u dkhot uba don ha ka KSU.